Ka Dream Mission katana trekam baga sorkar kala sedang kalong banyarap banloj banlaw yaki saite sai khom naga benta ki samla ki balangop haka jingkerni haka jing di drong. Haka lai tarik leber mission director ka Dream Mission ba Francis Karshiyeng ula khot iki kmi ki kpa ki badon ki khon ki balangop bat kerni haka jing di drong. Uba Francis ule thu ba ki don arphongut ki kmi ki kpa na nong ston shillong bat maungap ki balawan syakani ka jingelang ban ya selok halor ka jingat ki khon ha ka jing million basneu ban di drong. Uba Francis ula bataya ka jing thumu jong kani ka jingelang kalong ban ya rap ki kmi ki kpa ban loj ban law bat ban ai men sim ban pensting ki na ka jing sngoram bat jing syapet iben hasnong hatau bat ha ka imlang salang namar ki khon kilangat ha ka jing kerni ban di drong. Ulaya thuru mentaki dan sangut ki breu ki bala terwa baki kloy ban seng yaki rehabilitation center banyarap yaki samla ban light na ki tersim jong udrok. Ulaong ka sorkar ka kloy ban kersan yaki ni ki breu ki badon ki jing tumu babaha ban yarap sumar yaki samla ki balangat hauni ujing di basniu. Ulaong ru kamlong ka basuk ban peniyat ki rehabilitation center namar hang ni don kam ka jing pet ka babania ka jing sumar sukher bat ban ailat yaki ban penroya laki sap ki phong bat pan tre ban kata. Ulaya thuru da ka baong ka sorkar ka don shisha ka jing tumu bat jing angnut ban rat bengkong ya udrok na ka jela. Ulaong nang ni syakmat ki pulit bat ki Village Defence Party VDP ki badon hakaleng ki shnong ki thau ki ne tre lang ban rat ya undi ujing di basneu ubala penjot ya ka jing im jong ki babun ki samla ha ka ni ka jela. Ulaya thuru ka Dream Mission kan penlong ya ki jingalang jong ki seng samla ki principal jong ki college ki headmaster headmistress jong ki school banya mirjing mut halor ka jing kenrei ka jing di drok bat ban wat ki lat ki lenti ban rat dengkong ya uni ujing di basneu. Ika ni ka polisi buat ba ya pi bro ya wan ta si man cover susi ba pim la banyak cover ya ki ban interview ki ni pa because kita ya try and break ya kan ka tabu kan ka stigma kepada kan ka jing event de ndai ya si kan ka sinjam ke meningkong mangila fa ya ki ni pa bagi kuat ni discuss ki kamtam ni kuat banai support nak ada government ni kuat banai support ki agnu ki te mat kamtam ya kan ka jing event ka tu hari ko stigmatize ni kuat pendam penduk noi kan ni te ngala khot iki mentang sni ban ki lawan ka to ni ki kmi pa ba ni kuat banyak keren berki te akan ni ju upor khot lang counselors bidon kami Dr. Rika Lamarin apa sama Mandra Foundation la ai ke jing keren kumno ban ban klan ke jing mut ke jing perkhat ke jongki ni ki kemi ki pa bat kani ngangai ka de si ka de sin meningkong ba ni pelong kum ni ke jing dalam katam nak yang sorkar ni kuat man pedi bagi kuat ban ai support ye gini te kung kita ki sik kayo de pa pen klan ya ka jimut jemkat kani ka pi kamlong guma ya pang ni sistem ka belong normal mereka ni addiction ka jimpang kerni hau liu jing di drugs ka kta mdai tang yu tu na ya ka khna ka kta ya ka long yeng long sem barkhat te ni ang suthu ni na ka dream mission ni suthu ka jing jinjar ka jing kordet tu ni ka par te na kata-kata ni sakhat khna ni meeting bagi kwa ai kata support kata ka jing arab kata ka jing kersian ni ki begini kin long kinuk sa pada ya ki wei ki kimi ki pa because ngangai bon ki kimi ki pa ni pori jugi kingat kan ni problem kim don jaka ban le kim don kim tip ino ban keren ka dap da jing solera ni ye tingi kwa ban pen i wa sorkar ka don ban yarap ban support ma arpo apo khatsara apo ki wan nak lek ki wan na support na so ki don ki wan na nong stone ki wan na mongap oh ngat kani ka diksin jam maning kong ingin nang yap khatsu na yo men sim na kani ka jingwan ju ki wan tak ni ngot ru ala yo men sim mi mangin senang yai khat le se ki wi par ki so join lang kalong no kani ka kani ka ngidangi ya ki kani ka jing pisang na dang join mai mum ta ngidangi wa ngidangi le ki bun
kibun ke issues ki hab ye le kamde ba tackle tangi khani ndi tang ma tackle man ya le umnu ban ya kem ne umnu ban ya Isaac Sumar ne umnu kabun ka ki issue ba de ben le ba ni ka wei ka de ba ide ban ya kem ki ya organize ki pulit shen ngin long mi training jo ki VDP ba ki ni ki krisyan ni ba kanu company le ban ya le thma yu new drugs ban ya kem nei nakaliang pada nakaliang rehabilitation group gitu kami keren kumno menila increase de na kwen man ya thu ipi ba ki don sangut ki brio ki groups ki bla kloi man seng san pili ki ba ka jing ni de jing persyang de jungi man ya keren ki brio de ki yo man siem de ki sangut ki parties ki awat ki ong ba ki kwa ban seng rehab centers bila segi duna pelak kini di rehab centers apa stage ni telah na langsung komen ba kita kita nakaliang gawai pada kadang sekarang yang ka awareness pada kami dan kami ni keren ni kata awareness kumnu baniu di mentang ini yang persyang bania long meeting iki school iki college perkhoi ki principal college yang iki college principals bangin yang keren kumnu ki kena kin intern bangin I men see migi bangin penyak yang ka awareness ki ginlong ki ambassador hapok ka school juki bagi school bagi lah banyak keren banyak di tahu sian dengan sebelum sekali meeting pada khot aja lang juki sing samla jong ber ka soslo min ya khot meeting banyak keren banyak perkhat hakunu kom gila banyak mari kan di pun di activities banyak le anu drugs balong ni du drugs ang ni du heroin heroin ini wat ka dia dengan ba ka jingmak ba khrau ba tinggi yang persyang dia si ini ya cakmat na kerben ba po arsnem itu ngan seperti ngin ka soka seperti kita sal try kadang ni am ka jing discuss kita ni kita discussion kita tegi nakalian ki polis ya keren ni kita ni kita penyak ke rehab ni kamnong mo penyak hospital tu upri upang stom sup ki ai dawai dia kedon ki doktor ki don ki rehab ngala alek ar like li rehab center ngala kedu makan kesin beningkong mengai kabajenja ba penyak dia kamdei ke bakar kamdei ke basup penyak ki ba nongpang tu teng ki mla penyak sya ki mla ni kami ki rumah kami kabalong problematik ba di inu ba nong penyak ya rehab dia kamu ke kam krau ba ke kam ba kam sang de da kajim ai min sim jongi mentak lami te kisan tingi kerman ma inya trai lang bat ka sorkar kan ai support kan service yang ni issue ba government bagi dia ai full support ini ki rehab kalau rukom ni la le sorkar kalau don lupa ka scheme life war aja ka ai dulu ki bawan ki kena ki bawan nak yang kebibian ka support kan but ya ki rehab ni ai support but bun ki rehab ki ba kena baduk you ki ai free treatment